ka portalang ke baratha ka perthai ka mariang kala lej bat menta kalawan sa ka por prem kisinong kitau ki klau ki betam kila sedang terkong bat ukun benriu ubaim ha ka rep ka riang ha ki lum ki wa bat ki sering lum ul sedang ban ya pom ki ding ki sit bat thang ki slading slasit nak menta ka rep ka riang bat ka thong ka tem henry hakikat to ni ki kem kidon ki briu ki badan kejing songotanat ban thang ki klau ki betam klem jing mut bat kalalong kejing penjat ya ka me mariang om tang kata henry ki babun ba ki jing du nong nangkong yo khun ban riu but nang ta sa ki jat jing thau ki badan haka ka kubor ka balangkot now president jong ka Ribhoi Tourism Environment and Developmental Forum uba plilat tiuso ulo perpau banamar ka jingwan jong ka ayom prem ki khlau ki betap ki terkong bat bun ki nong sim ka bu ban thang dusmon bat thang klem kam kene kawan ra ya ka jing pendu jat ya ka jing don jong ki sim ki do ki mrat ki mreng Shushu uba plilat tiuso ola buru ya kejing kerpat segi pajba ba om dei bantang ya ki klau ki betam klem dadon ke kam namar kane ke penjot nengkong ki klau bat ter kawan kejing jot yo khun benriu da kejing terkong jong ki tulong bat kejing bom don shu ya kaler ka bakhoj kejing long jiman hakane ka por go mentah kane ki hawa ki briu ki lestang bantang ki klau ta ilai wi kejing thang klau thang petap kalai ma do mangi imi kisni ki por ki mentah ki lomba kajing kelaj ka mariang kawan karena ka global warming but kajing long jingman ro sia kalong ba imah ro kata lagi beliau ki jungi mangi ki paiba ni pensni ka mariang abagi lech serum sineng abagi ya nak ka surok nang ni iman lagi klau sakadiang diang lane sakaliang gamon ha por jenmi ni iba ka sutadem kawan kalho adi dikeni ka pensni ya kemarian ke pendu ya ki jingthun jingtep ke pendu ya ki ding ki badi ban san ki badi ban he kanang video ya kale air ke bawah angin yo shu imyo shu ban yo ya ka oksigen ke bawah ka bangila ban ri mantan nasib namar ka jingthang khla ba ka jingthang khla ro ka pen terkhong ya ka khla ka pen sneu ki khla ki sim ki mara ki badon ai ki khla ro ki ap no ki don ki phet no te kalung ka jingdu nong ka khra ya ka marian kami Maria Kajungi makata kum ka forum kumu kinong yalam ka forum midon ka mensim ban apil sepi ki pai ba kinong sosnong ki bai apin sumari khlau batam ndai banya thang kulmar amar ka jingle kulmar ka jing thang kulmar ka persniu sisa ya ka Maria tingi kwa ba pin penne ya ka khlau batam khnang begin yo ya ka leer ka bkhoi khnang ba ka kini ki umbang undi kilaban long ki ba kersoi gila ban yo kanang ba nilai na kajing terkong ko haga dei be dei ba ka umbang undi nama ko umbang undi ro yo ki terlong ki belong naki wa ki bade ki klau ba me naki klau betam dengan kuat ba ki bai ba pin sumare nga klau kanang ba nila man mara ya ka mariang ka tenam kam tama ko Ribhoi ke jungi jangan Ribhoi ke jungi belong keba sebok bah mo labanon idon ka khdo ka sebok bah nama kata ngimde ban persne ngene ka ya ngene ka khdo ko juni kamtam ki lum ki wa yo islen yo bakan lum ka wa kasulen yo bangido pat sibun ki jimentoy ki bangidi ban yo nakamariang tani kitin ni apil ikapan ipikin solution ba yen suba kiar nakaba thang khla wan nom thang khla wan ida karpat wi idon balsinong mau kin pet bahar kin pet perman ki snong thau ki jumpi bakim dei bansha yaki nong rep lan ne yaki ta ki briu snong bakin ni thang pluma ne ka khlau ta